Kublai phi baro. Mazinti bak samla jungu kalapun khon. Utaw samla ulas mati ngi her. Roklem kam satya ya itai khon. Hendai namar bala pen bor palat gik mi pa jungu bajong kata kan thei ban se bane shobat ka. Haden kato kan por katakan lok kapan bos pen bor ba unia tho no barka. Hato kini baro kila bane tho kabalang Katolik. Batay kani nga haban bu katuk ni teliki kerdon nabra omla ban suong hoy ne em klem de batay sanibha kini harum kidai kita ki kerdon ki pensyai ya kani kejing keli kebaning kong kejing song kurim ne jing tho ketiu kurim kadai ban long da kamon jong baro angur ki sijur om de ban syapan bor danu ru ban ya song ne ya tho hagan ka case ban pen bor ya song no ne ya tho no namar bala ya hap lok ne bala pun khon ke samla kabalang kamla setia ban penitho ekni ki angut namar kan ha ba kan rim jo kejing pen bor bat klem kejing menjur lang ladau sendrang uya tho ru kejing tho jong ki kanam long valid walada ula claim makna ki juban lak ha ka por ya tho wat ka civil law ru kamla ban pen bor ne pen stum yano ru ubam kwa ban ya tho ne ya shong walada ka samla ju kala pun khon na uru Tega jing ai jing mut ke bangakwa ban ai kalong ba ka premarital sex kalong barbor ke jinglek ba bakla maka deiru ka pop kiar kan la karyai ban poi sakane ka kamba por ba dangelang samla phimla ban seng ni kalong yeng long sem jong phi tang na mar ba philai bakla ne bala pun khon em kam de man long kumta ya kalong yeng long sem de ban seng nong rim ha ka jing im kho jong ki angut hado bakina poi saka sakramen jong ka jing teu kurim te lada utaw sendrang tre hendrei uya tho la ke tho unam don jing suk satya udula ru ban long uding pen kiang nge kayeng kasem bari kur kajat jong kata kan thai namar bamdum jing suk un kila long umbendi ni umben shot tengah ni undon affair shoi pat ban unam besar satya e khon ke tira jong bat ha bakadu ula ru ban e no e phi marwai ma phi pat ka kan thai bapli ka bangat hakum kan ka apot phin hap im shirta ka jing so sat Baci sen balangat hakane gini sosat om don mano menuru balak banirap ya pi pidi belak kum no banlait nakum kane gini sosat banlait pidi ban pet kendai lom kendai wa nakum utaw samla basim kabu ya pi ha gerteng jong jing e ban pentro pria ya pi banda ha balai hap balapun khon tre ban kam ada ka ai kersan ya pi pan bai bam nak mentai itai khon awan le bit ban syua shong ne ya tho no banlait kejak burung Ukam setia phi wat hidam liru hendrei hajing telot gajing mu berkat bagajing ku abrai mapi bero arngut pila menjual ban jam syakane kamba klem berkat jigai setia bar ada sendrang tre banyasong nengkong hendrei haden habot sumpap baru kala bemut banyasong bar yathok no barka hato kala banyathok bat ada sendrang don su kiwai pat gajing wit gajing wa kibala nyaw daga balang kata akan the kelak bania tho namar ula don ka mon sisa pat nalade menjur bania tho klaim gajing pen bon nang no ru ala pila ya tho menshwa da gajing pen boru handai lada menta ula mon sisa ban song ban sa bat phi ula men pen thamai ya gajing menjur jungu don bon ba kilong yang Katolik jongi ki baseng ki kilong yang long sem jongki ha ka negerkom namar balai bakla ne bala pun khon ka samla ada yo dau beri babha te biang hi ada yo do balak put berbam khit snap setia ya sakramen jong ka tiu kurim long kum hadu jok hi baro shi kisem ka kam sniu shu kalong ba ada ocean rang usong laga song jubor phi ban kella bamut ru klem kella ban ya tho ru klem tre ban phet no ru klem phet un shu sho shu dat un shu di bu ai tanglang ban un shu perserwa ka spa ka phau jong phi kan no kalong ka i sang sot shisha Lara day ba syesong ada long kumta dang la ban be no ban pan bai bam na kumta ki khon haba om ye pe shu ban ye kren handoi lara day balai tho pat an le kum no lara day balai tho bat la daw long ka jing ma ha bai day bat ka jing mu berkat ne mental danger ne ka jing ma ha bai day bat kamet ne physical danger ya kalok ne khon yekti ne upsok sat ka jing im jong ki
kila ban pan jingvit chua na bishop ban ya shong khlat chua na kum utau lok ada la yo e ga shong khlat utau lok udai pat ban pen biang na ban ta jing pen he persan e khon yekti kane ga jing shong khlat kam nei pat ban long nak ban ta shi junom klem ga jing persang ban yesuk bara arngun kebalai ki samla katolik ki ba yo samla da ki ban koi pat kaniam ba ki pen bor ki ban bun niam kalong ke basang sot ban yo i babon kila kumni ke badang yelang te mano bamnut ban ong ngan yap nak banta jumpi mano banam kular ban le kumni ban le kum tai bon ki ngat ke shong ne ya tho namar kane ke jung kular balam ler ke ba kum kane ke kes ka kut ha ga bay phet no wat nda balai tho ru namar nado bas dang hi kane ke jing tho kalong invalid lepa namar ka dei ke jimpan bon ne ke jung kular lam ler ada omi ha ka jingget Henry lada ya 8 palat pat wat kalat bani top mix marriage no Henry lada omi ha hang no ru bahai ka bakir khanang ban lai yalari na jing so sat ka ba up kham tap e ka bai de ka jing imen sem ka bali omar ikum kani ka case wat ngosi wat deu than persang ban long ka bayasha ban don ka jing kermen bakrau nak ban ta ki khon ki hadin habon ani ro Jesus Christ junum amen lada pidon kano ka jingkeli ke bai dai bekane ne sifang bun ki jika jung ka balang phila ban message nga ha ka Facebook page junga ka bagateng Father Jeffrey Kongsni skong ba subscribe ba share ru ya ki video junga shak para bagi baro kublai shibon